Kajingi perthai ka pisa. Evolution of money. Kani kalong ka kam yapi. Letsha kedukan di jansem, bat thiet ka jansem rusom, da ka baya kelyang bat ukubi. Hatu phila ban le kumta. Ngatip ba phenong kata ka bam la along. Nre ki por ba menshwa ki julia kumta hi. Ki brio ki ju ai de ki ba ki don, bat ki penya ki jingdon kam jongki. Ya kene lakhot ka barter system ha ka ba da ki mar la ya kelyang bujli na ka banta ki wei pat ki mar. Ha ki to ki por ya ubrio badan shi buon ki aka la junyo bu ulong ubariu spa. Kat nang buon ki jingdon jing em ta ula nang riu spa. Hendrai suki ki brio ki syam ba kene ka rukom kam long satya ka basuk. Kalong ka bashitom ba teng ka bamla ban long ki brio bikin ra shi buon kita ki aka ban yo ya pen ba ki wei pat. Bunsian kashitom ban syam ki beriu ki ban ai ki mar habaya kelyang na kabenta ki wei pat ki mar. Nakata ka daw ki beriu ki sedang ban kwa da kerukom siu pisa ka bakham sok ka badan kini ki jinglong harum. Kabala pediang da ki babun ki beriu. Ka bakham ne ador. Ka basuk hakara karong. Kabalong man bu slam, kabasuk banyasam, da kababo ikini ki jinglong ha ka jingmut, lawan raya kepisanar kabalathaw na ka daw bertha, ka kesiar, ka rupa pat karenong. Ya kepisanar beningkong kabalashna ha India kalong ha kaspasnam kabahnriw SK shwa ukris. Kata kamut kalapau perthai na do ki arhajar ndeus pas nam AA menshwa. Ka museum ka badan ha Vaishali ha Bihar, ka dan da ki spatali ki khutianar ki bana do ki tu ki por. Ikini ki khutianar lapen mi di ki patsha ka bala penkiau ya ka jingkor ka dor jongki. Ya ka pisa kot lapen mi ningkong ha China ha ka spas nam ka bahnyo SK shwa ukris. Kata kumba arhajaran news pas nam menshwa. Henry ka shimpor da ki buon snam ya ka pisakot bakan mi bujeli ha ka jaka jong ki pisanar. Ya ka pisakot ha India lawan ra ningkong di ki nong bilat. Ka India kala shon ya ka pisakot ban ningkong du jong ka ha usnam khat khandai spa sa phukhandai hadien ka jinglat luit. Kumbalong ka tingka India ka rupi ka donru ka Sri Lankan rupee, Nepalese rupee, British pound, US dollar, Australian dollar, pat kiway. Kamut kumno kata? Man kari ka don la ka jong ka kerteng na kabenta ka tingka pisa jong ka. Ka pisa kalong ka tiar na kabenta ka khayi ka pateng ka bangila ban thiet ikitiar pat ki kam ki jam. Man kari ka don hala ka rukom ban penidak ka pisa jong ka. Ya kadur ka papaw syabal jong ka pisa lakhot da ka currency lan ya tingka pisa. Ki pisa nar bat ki pisa kot ru ki day ki tingka pisa. Man la kari ka don ya la ka jong ka tingka pisa bat ka rai hi ya ka dor jong ka. Ha India ya ka tingka pisa lakhot ka rupi. Ka tenrai jong ka kentien rupi ka long na ka kentien Sanskrit rupiakam. Ka bamut khutya nar rupa. Ha usnam khat sanspa saupo ushir sha suri upen mi ya kapisa khutianar kabla tip kerteng kum ka rupaya. Ha usnam arhajar shipo udai kumar ulapen wandur ya udak ubapen itho ya ka rupi. Kadai kajing penya soalang ya udak tho Devanagari ra bat udak tho Roman ar. Ki artali ki lan na khli ki tho ya ka lama ka ri India bat ya ka jinglong jing ya rengkat. Kapisa kalong kaway ni ki jinglap ka bakraw tam haki por jongi. Kapisa kayarap iki beriu ban thiet bat ban ya kelyang iki mar ki mata hapo kari bat kumjur ushabar. Karukom long jong kapisa ru kalanang kala haka jingyat ka por. Niki mar ki mata sya ki pisa kutianar sya ki pisa kot bat sya du kapisa digital lan ka digital currency ka badang syumi syan menta. Hendai ka jingong san jong ka kayay ni kumjur. Kalong ka badan kam yang man ubrio ban smutho ban yada bat ban peniat ka pisa jong u na ka benta ka jingim ka babha.